Sasisin nga sungapan ay kublay pi ki padba baro ki baju kersan ya kene ka channel teli halari te ki badang thamai ki bom padap subscribe nga karpat ya pi bapin subha ban kersan ya nga da ba subscribe bat share sa ki perlok ki jong pi ya kene ka channel teli halari te ha kene ka video ka ba manta ngadon bonora ya kene ka wei ka notice khwai ka bala penyaj da iba ts lengdo tenganget bun na padang jongpi kibala syam bari kendu ya iba ts lengdo ilong kumno ha ka bai dei bat kejing penyai khwai te ha kane ka kenti ka bamanta sachi sen iba ts in sa ai ya ka lokidro ka ba khat ar lak lane ka trok khat ar tayar te aling ni pej khamba ya kane ka notice khwai Yakob khwai do kha ba on penyat da iba ts lengdo bat ki paralok kajaka kapung light artet eastern west kha sahil district kalenti ban light na shillong mo maram sha nong thliu te katarik ban pen khwai kre ar trik banai ba phra ar hajar ar phunriu ka badai lasngi sa jan jong kane hi katayo te kapor ban pen khwai kandai khandai beje am bat kan kut sau baje pm te kador jong ke tiket khwai ke dei khat san spa sirang yang uai khwai te kapung kadon tang kawai ha kane ka jinga kop khwai do kha ka badai hapo light artet te aleng ni pet ya ki jing ai subha ha ka bai dei bat ka jing ya kop khwai ka ban kong ken ai san lak ka ba ar lak ka ba lai silak ka ba sau silak ka ba san silak kaban reu silak kaba nyeu silak kaba phra silak kaba khandai silak bat kaba sipho silak ya kaba khatwei arpho hajar kaba khat ar arpho hajar kaba khatlai arpho hajar kaba khatsau arpho hajar bat kaba khatsan arpho hajar te nalor kini kijing ai subha ki bah khmat kinong don shu sa ki concession baya ki concession kin ai arpho teli sau hajar marwei kapor banbu jaka kalong khat ar beje mensengi ha ka arphoi trik brai bafra ar hajar ar phunriu inbu da usit ne urung yang bat lada kiba penkhen ya kapor bu jaka on di bed da katikat omsha bandi jingdi ya kiba nabar klem da yo jingbet light no tang ki badi wi di khnyang bat ki ter khwai on the do kha thamai phra kontal ha ka khat ar tarik banai ba phra ar hajar ar phunreu te ba phnyo ya ka jingtip ki ba khampania ha ka bai dei bat kene ka jing ya kop khwai do kha phila ban phun ya kene ki ma phun ki bala yo i ha kane ka screen jong kane ka video te tong in ya pet ya kaloki draw ka ba het bah ha kane ka jing ya kop khwai do kha jong iba ts lengdo sngap an pule kane kaloki draw kapor ron pene lakai kade lai be jpm ha ka arpu ar trek banai ba phra ar hajar ar phunreu te kador jong ke tiket kade aspa san pho si tiket bat san spa ar tiket te ya ka jeng ai subha baya ka banikong ken ai da katrok khat ar tayar bs4 lane kapisa khat ar lak kala dor silak kawai ka tayar nangta ka ba ar pinyo da ka alto keten braniu lane kapisa lailak bat ka balai pinyo da ka scotty braniu lane kapisa silak bat ka ba sauru kumju pinyo da ka scotty braniu lane kapisa silak bat kabahadu kabasan pinyo da ka scotty braniu lane kapisa silak ngai philosophu ya kane ke jeng batai ke jonga ya kane ke notice lada phisngo wan kwa lek salek te to nang kersan ya kane ka channel ka jonga an sanang yai penmi shushu ya ki notice la kalong ya ki jing ko khwai ro khalane la kalong ya kino ki notice ru ngansa penmi ha kane ka channel te sobhaban subscribe kitu bom pat subscribe namar ki babun ki dei ki bom pat subscribe ya kane ka channel teli halari kublai shibun